Good morning. Bagi pediang subha biang ipi sashi sin pat syakani ke program Wan Khynnah to Iaroh kabala penbet da ke Jingiaseng kena balang Presbyterian Nongthymmai. Hakani ke pon ngidap da ke jing aingu ke bakrau U Blei namar ba ula ai biang yangi sashi sin yakani kalan ngila ban lami pi yakani ke program bat ngakot subha ipi baro ki bala ban pet apin pelat por kendiat man sengap ayu blei dan man kren yangi lingba kani ke program bat kamtami ki hep ki beren ki badan halayeng ngakerpat ipi apin syongkhop shipor man sengap ya kani ke jinghiathuhkhana ke ban wan lam ipi lingba kani ke program bat syua benginya cakman nga khot lang yangi benginya pendam lang shipor ha ke jingrwai donginya dwai Kuk pa jungi ubah beneng sasisian pat ni wan ki selajat ki bakhut tam ki jong mi ku pa be it ka no ngi dam ta kijing ai nguk bakraw ye mi ko jisu nama meri medam semua sukheri ngi wei pi wei bat ngi long kum ni ku mangi long kan ka por de da kijing it ba ka jong mi bat ngi ai nguk e me bam semua ringi kijing kot kijing khia meleri melada melakeri ngi baro bat jisu bi ha kan ka por sya bengin nya chakmat ha kan ka program ni bot ti ya kai sang ti blei ki jong mi tukur kui kuwei puwei ke bynta man pendem nado ke bapule ke Ktien ke jong mi ke ba rwai ki jingwai ke ba sengap iki special number bat kumjuh ru ke jingkren driver bhangi dwai ke jing dorangkat ke jong mi men shim ke program men pen kentang try ai kan long ke yang hon hakmat la khet ke jing isnai ke jong mi to sngowi ke jing dwai jing to map ki pop ke rengkang jing kini baro ngi pa na ka kerteng jisu nang pen em jing amen. Akan ni ke step ke bamenta ngin yo ya ka jingpule sedang ni ibe I hebred iba ketang I Gwendolyn maulong iban puli ke Ktien ke jong U Blei bat iban dwai ru bat hadin ketang ngan sakhot ya I Jeremiah lingdo bat ya I Melari shisha lingdo ibanyalam yang ni ha ka jingrwai lang bat hadin kata ngan sakhot bat ya I Abigail Sotun badi lahun shisha kriem bikin ai ka special number hakmat jungi ka ni kapor timenta ngin yo sngo shwa ya ka jingpule sedang bat hadin ka jingpule sedang ngin yo ka jingrwai ka ba nrius pa pra ki khna Jerusalem banyalam yangi da I Jeremiah bat imelari shisha dikini program kinwan away hadin ka way Ephesus le nong mendreu dekat benengkong berpa pi ki kun kongo yala ki kme ki pa ha utrai namar gane kalong kabdei ken tu puram yala ukpa pa yala kakme namar gane kalong ka hukum benengkong badan jengkular Jisu bayan ngai ngoya me bengila panuan ke kayen jong me ban puli Ktien jong me ku yangi padlong khna tips ngi pat pan kongo ru ya kikme kikpa nam bat pan kongo ru ya me ha ka chen em jongi amen Snap, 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 kicking
Like a ship on troubled waters, many sail alone. Mothers weep for sons and daughters and pray that they'll come home. For soon it will be harvest time and all the storms will pass. Oh, what joy I'll find when I see you at last. 'Cause you are my resting place along the narrow highway. You are my bridge across the open sea. You are my Savior and my passageway to heaven. Oh, Jesus, I believe in you. Oh, Jesus, I believe. Father, you have seen my struggles, you have known my fears, but Lord, you've been so faithful to wipe away my tears. When the world laughs at me and says I'm just a fool, I will bow my knees and worship only you. 'Cause you are my resting place along the narrow highway. You are my bridge across the open sea. You are my Savior and my passageway to heaven. Oh, Jesus, I believe in you. Oh, Jesus, I believe. 'Cause you are my resting place along the narrow highway. You are my bridge across the open sea. You are my Savior and my passageway to heaven. Oh, Jesus, I believe in you. Oh, Jesus, I believe. Oh, Jesus, I believe. Kublai shibun ya kitu ki hebred ibala pulie sedang mentan baru blai unang kurku ya pinang la ban pendan kam ya la kesap bat kham tam ban nyaro pendan buram ka kerteng ka jong bu haki jing im ni jong pi ka banang ya chakmat bat ni ain kublai ru kumjuh ya ki balai lam jingrwai e jeri bat imelari shisha ublai un kurku ya ru kumjuh bat ni ai kublai kerpang ru kumjuh ya i abigil bat i lahon shisha namanta ka tu ka jingwai ka ba dan jingmut bat ka ba sngo tenat kublai shibun ublai un kurku pi ka jinghiathuhkhana manta ka stem kalong shapang usim Solomon usim ubastan ka ba phila ban shem ha ka Bible bala tho ha ka kitab ka baningkong kisim kalenong ka balai bat ka basaw ka thim jong ka ni ka jinghiathuhkhana na mar kata kalong chapang ka jingstan sho bangnya chakman tungnya onglang ye ini dekhot kot ba iban longkum inong rim jong ka ni ka jingkren bat kumjuh ru kum ka dekhot bangin sepuli lendet ka ni ka dekhot kalong balashim na ka shiti u Jacob kalenong ka baningkong ka dekhot ka basan Henry kaba ongkum ni Henry lada unu ru napi uduna ka jingstan to unpan na ublei uba ai keluat ya baro bat ubam kenno ben ti un ai ya kata lada Henry lada unu ru napi uduna ka jingstan
tuon pan na U Blei ba uba ai keluat ya baro bat ubam kena ben tiun ai kata hau. Siya banyak cakamat ngakwa ban keli kenya pi. Kay kini kejing start. Naningi song tu ayu ha bangi ong sipang kejing start. Kejing start ngakwa ong pi bakade kejing start kamun kejing tip. Jing tip sipang ke bangi pulia kumam pulia kakot iki jing don kam jing ngiwat banyak em ngi pulia. Habangi pulia ngiyo kata kejing tip. Habangi yo pada kata kejing tip ngi pendon kam mi kata kejing tip. Habangi pendon kam kata kejing tip ngiyo kejing syai. Dei bat habangi layo kejing syai. Ngiyo kenya kata kejing syampang. Kejing syampang pat kadai kamut kumno. Kejing syampang pat kadai kumno bangin pendon kam. Ya kata kejing start ka bangi layo. Kejing start ya kata kejing syai, ya kata kejing tip ka bangi layo. Kumno ngin pendon kam. Bat hakaba ngilak ban pendon kam ya ka habangi jit. Ya ka badai, bat ka bomdai, ya ka basnio, bat ka babha, bat ke kejing im bangi kwa ban yat nang ni sakamat ke bangi di ban le. Bat kata kadai kumno ngin pendon kam ya kata kejing start ka bangi don. Dia kumta syua bangin pet kata kajing hikai tu nginya sengap ini wei jinghiathuhkhana iba patai ngi sepang unius im Solomon telaong ba kahima Israel kadon bon hakis im usim sol ude usim beningkong usim David ude usim ba ar pan Solomon ude usim ubalai jong kahima laong uni usim Solomon ude kun jong usim David bat ka kemi jong ubat kadika Bathsheba. Itu ini ba haba uni usim David ulah temen ba umla asyuk ban sensyare kahima ulah pakot ban ya no ya usim kun jong Solomon ba un shinti no ya kakam ya ni kahima ba bulong usim tukum ta laong ba usim Solomon ulah kiho kaket bat baro kilap yang sobhayu udah ke jingkemen bat ulah long usim halor jong kani kahima ha kapor udang kena tim uni usim udan takata jinglong ka bekerpang baha nam bat ulong ru ubas papau nam baha tinga kwa jinghiathuhkhana ya pi akan ni kapor sipang kani ke jing start ka jong Solomon ka balapen pau nam ya ti laong bahaba usim Solomon ulah kiho kaket laong bah kwe kapor U Blei ulah pau Solomon ha kajing po snio. Bat U Blei ulah keli kanyu Solomon. Uong ko Solomon kai mamekwa bangan ayami. Di Solomon fitip ulah jubab kumno ya U Blei. Uong aku Blei. Mela ay ha ukpa jonga U David ya kajing isn Henry yang ngakerpat yami maman ay nga ya kajing start. Kajing tip bat ya kejing syampang khnang ba ngala ban tip bat ban jit kanu ka babha bat kanu ka basnio Solomon upan U Blei ya kan ya kejing start ukwa ban long usim uba start uba bishar hok bat uba le hok lagi beriu U Blei ulaong kanya Solomon ulaong bayang Solomon ko Solomon mila day ban jit ya ka spa ya ka pong ya kebor, ya keburam, badi kejingjob halor ki nong shun jomi. Nrei mem shmale komta. Ban ong Blei me kerpat ya kejing start, me kerpat ya kejing syampang. Ti namar kata ngan ay me ya kan ni kaspa. Ngan ay me ya kan ni kapong. Bat ya kan ni ka ba me panru ngan ay kanam mat keburam. Ti U Blei ay Solomon tangai kejing start ka upan tangai kejing syampang ndai ay ha ya kaspa ya kapo kapala perlong sisay Solomon nalong papau nam ti la ong bahaba usim Solomon ulah kieu kaket bun bahagil ap khmi lenti Solomon unle kumnoi ken un bishar kumnoi ki bat un yalam kumnoi ki pai ba tala ong bahakawai kasin kabalaja Ladon kaba usim Solomon dang don hakayeng bishar ban bishar ki hima laong lawan angot ki kentai ban yo ya kajing bishar hok no usim kata kajing bishar hok
Kalai thu sangap ikan ni jinghiathuhkhana mo sipang kini ki arngut. Lai thu ba aku ke sen adan arngut ikan thai ki be shong lang aku ke yeng. Lai thu ru yangi ba baro arngut ki yo kun chinrang. Ki kha ukawai ru ka yo kun chinrang, kawai ru ka yo kun chinrang. Ni ja yu pitem aku ke sni kat ba kidang yo tia, kawai na kita ki kemi kala kumban ni ita ikun bai layap no. Dah bakal kendit sedang miet kai iba tai kun jong kai layam. Kalek kom no sedang kalek kawai ka butuk kala le butuk kawai. Ka jinglek ka bakam sniu nyat ni laban ong. Kalek kom no ka shit ni tai kun jong kai bai layam. Kalek jan ka kemi jong tak wei ka kemi ka badan ikun ni badang im. Tip kalek kom no ka shim no ita ikun bai balai shim ikun jong ka balayam ka bu akamat ajan jong tai kemi ba don ikun ni badang im. Kasyam na pada ita ikun badang im kabut na bad ka. Dila ong bahapo sitang miet apa kata ka kemi ke badan ita ikun ni badang im kekendit. Kapek ita ikun jong ka kasyam ita ikun ilayam. Bakal adap la kencing kendit ke bakrau ko ong kumnom ta kala ban long. Kadi kamla ban long. Kapek ke itu ita ikun im dek jong ka. Apa kapek pat kata ka wei ke kenthe. Kayu i bakal asim makai ita ikun jong ka badang im. Pat kala bu pa ikun jong ka bayap akmat jong had senda jong ka kala yen don ka da kala don ka jingen nya ka ba jura pedeng jong ki ka kemi ka badon ikun bayap ko ong itu ikun ba em ide jonga ini bayap ide ikun jong ha kata ka wai ru ko ong em ini bayap ide jong pa ini ba em jong am bat ko ta kala long ka jingen nya ka ba jur dala ong ba kilayalam ya kini arngut akmat usiem banyo ya kata ka jing bisa dilaya thu balaya lam ni kini gi angut ki kenthai lamat tai khulung hakamat usiem Solomon ba un bishar uni khulung udai khun jongno ti usiem Solomon ula khmi e kini angut ki kenthai bat ula ong bara angut pi ong ba pi de ki kimi jong ni khulung ba em bat bara angut pi kentat uni khulung ba yak udi khun jong pi ti usiem Solomon ula perkat kumno kan unle kumno untip kani kawai kanu na kini arngut kadi ka kemi ka basisha jong ni khulung ba im ti usiem la le kumno fitem la hukum ya ki wei na ta sipai jong ko la ong wanang ni saya ketuka wat lam jong mi i social kane ka sal hapok ka bible ka jong ni hapok ka ba ki thok le saya ka talwar perkat ma pi an le kumno tu saya kawat lam wong usiem batu atno ya ini klung badang im haki ar banta bat sa ay kini kentei marsteng ya kamet ni tai klung berkat ma pin dala penyap kumtan la jayu tai klung nyap no em dala ot ti kumta kata ka kemi ka wei ka bamde ka kemi shisha kalong oh kala kemen ka ong kumnu oh kabiang ot ini klung khnang mangila man katu ko wei ka kenthe ko num yo mangar ko num yo dei pitep kani ka kemi pada ka bade ka kemi tra jong tai klung ka sosi kthang kala yam kala lempat kala berat ledi ha khamat jong ki kejat jong usiem kala ong kusiem nai penyap ini kon ai no ini klung ha ka te ka wei pat ka kemi imat im mat du manga tang mi in im ti usiem Solomon ula so thu ken bat ula lak menta mano badai kemi basisha ti ula ong hi tak sipai tu ai ni klung sakate ka kemi kabam sim la sha ban penyap i klung namar kani ka penpau maka dai maka kain ka kemi ka basisha kabam sim kwa i khon jang ka nyap nre ya kani ka wei ka kemi bat nga so thu kam dai ka kemi trai ti ki pat ba kata ka dorban ka pa kila yo i bigla ya snow ya kani ka jing start jong usiem kila ong usiem Solomon udai shisha usiem ba start bat bo champang ti paro kila tip ya kata ka jing start ka jing champang usiem Solomon bat kanu long ba don shisha ya kata ka jing start ka ba U Blei hi ula ahi bat ki briana kelen jong ke hima ki juwan man ngap man pek ya kita ke jing start ke jing tei ke jong ul ong Solomon tei ke yeng ka yeng mani ka bahe bhana benta U Blei bat ula pendep ya kata ru kumjuh ki tiar ki barem ki man ki bakodor ula tei ya ke ni ke temple man ai man long ke jing Iaroh U Blei
Halor kata Solomon long ba start ha la tho hadu lai hajar tali ki proverb bat shispa san tali ki jingrwai mom di kan ni ken kalong kata ka jinghiathuhkhana khandiat chapang usim Solomon bat ka jing start jung tengi rukum ki khanna ni kwan ne mangin yo ya kan ni ka jing start kum bo yo Solomon no blei matharai bar khoi ni angnut ban yo kata ka jing start mo kham tam le kum kini ki por ki bamenta la ka de ki kam school la ka de ki kam ke imlang ka salang ki jing de joni bagi bri ngi don kam ka ni ka jing start ka jong blei ya kan ni ka jing yalam ka jong namar kata ke ka bangi de ban le ka baning kong ka Ktien jong blei ka hikai ni bar ka ong wat ya ka jing yalam ka jong blei ngin pan no blei ya kan ni ka jing start kumangila puli mana ka Ktien ka jong blei ka bai long kum to ka dukhat dengan puli rendat ka ong kum no haka kitab haka siti jong Jacob landong ka banding kong ka dukhat pasan ka ong henrei lada ununu ru na phi uduna ka jing start to un pan na blei uba ai keluat ya baro bat ubam kena ben ti un ai kata ha ka dukhat ka babut pada rendat ka ong kum no pitem ka ong henrei tu un pan da ka jinget klem da artatien habangi pani ka ni ka jing start no blei mi de ban nget yim de ban artatien bangin no om yo pedang ka ngin nget scam ngin sa yo pedang kata kalong ka jinghikai ka baning kong ka ba ar pat de ngin ken maru bangin pet bangin pash ki mi ki pa jungi ban snap ya ka jing sneng jongki ngin snap ru ya ka jinghikai ki jongki ngin snap ru ya ka jinghikai ki nonghikai jungi la ka de school la ka de ki Sunday school la ka de kanu kaliang ngin snap ki jinghikai jong ki balarang ba bat ki bala he belasan namar ka Ktien jong U Blei ka ong ngi haka proverb baning kong dekat ba pra ba khandai ka ong kumno ka ong ko khon to snap ya ka jinghikai ukpa jong mi but what landet ya ka hukum ka kme jong mi balai ka ong kumta namar ka Ktien jong blei ka ong hakani ka dekat ka babuat namar ka ong naba kinlong ka pansnyat ka buram ya ka khli jong mi bat ki kinjri baro saudong ka rendang jong mi mau ka jinghikai ka balai pat ka long lingba kini ka jinghikai ki bangila yo ni dei pat ken ban pendan kam ya ka jing im jongi ba man la ka sni kumnongin pendan kam ya kini ki jing start larangi shyo ka jing start klam pendan kam baro kan long lena reha bangin nang an pendan kam in le kumno kan yalam yang isano ke bangi de ban le ka de kata ka ba ka jing start ka ban hikai yangi de namar kata ni de ban nang kumno ni de ban jet ya ka ba ba ka basni ka jing im jungi la ka de ki parlok kanu ki parlok in jet ki de ki parlok ki de ban yalam yangi sekelenti ka ba penjat yang jet ki parlok ki belam yangi sekelenti ka ba mo kabaan ngidi bandang manjit bandang man pan ka jing start jong blei ka jing im jungi la ka de ka bam ka di la ka de ka riam ka bet la ka de ka Ktien ka thli ka bangi kren la ka de ka jingpule ka jongi ka baman la ka sni ngin wat ngin pan na blei ka ni ka jing start bola kular man ayangi tenamar kata ka deiru ka nyengi bangin ngin yo ya ka ni ka jing start kumbayo Solomon dia habang ikwa banyo ka jing start ngidi ban le kumno ngidi ban minot kain ban pulie kan ka Ktien ka jong blei namar ba ka Ktien ka jong blei kalong kin kata ka jingshai kalong kin kata ka syarak igi kejat jungi bat kalong ka jingshai ha kalanti ya jungi U Blei na ka banta ka buram jong amen mentapan ni ngin poi shakatu ka wei ka benta jong ka ba ngati ba pilai ap khamilan til baro khai ta ka de ka rensan jong ki khna ni ai ku blei ki tu baro ki blada ban pendep ki assignment ki jong phi but ni ai ku blei shisha yi phi na ma ba phi shim khia ban pendep ya ka ni ka kam bat pila pha bat ka jingaro ni ai phi baro ki blada ka ni bat ka ka poru ngar ngadan ki assignment ibaret mangan ai phi bat pila ban tho ini pila ban pha pada hai ki WhatsApp number ba vichu pha ndai menta kasian ngan chu IEP tang i quiz ibaret mo ilongkom i jingkentip bat kini jingkeli ki dan hang ni hapo pila ban session
bat sapek ngan chupule tangi ki jingkeli bat ke ba pidei ban le bat kani ki ke jingkentep kalong ba phin chutik hai answer ibadai hai jubab ibadai sa tho sa shandol sa pha ngan sa penbet yaki ngan sa pen i pat pi ha ka bai kata yo mo jingkeli ke baning kong ke dei Solomon udai khun jong usim ayu untuk ala ai pi ki choice ka ba ar ke keteng jong ka kimi Solomon ka balai Unu balawan hakmat Solomon ha ke jingpo sniu ke basau Solomon upan ayu no U Blei basan usim Solomon ulong uba bananam namar ulong uba gitu kidan ki jingjit ya pi bapila banjit ban riu mano balawan hakmat usim Solomon banyo ke jingbishar bahok te kumtu manglaong la banjubab sapha pade akatu ke WhatsApp number Demen tapan ngilapoi syakabau. Wai jong kani ka jinga seng jingia kani kapor ngidap da kejing aingu bakrau ya baru ki Blei sim menta nado ki bapuli ka nado I have bapuli ka Ktien ke jong U Blei ki belam ha kejing ruai bla ai ka special number ku Blei shibon U Blei nang kurkhu ye pi bapila benang penon kami ka sap ka talent ke jong pi na ka benta ke buram ke jong U nga ai ku Blei ru ya baru ki Blei dan keti man penbit penbiang ya kani ka online worship ke jongi U Blei unang kurkhu ye pi haki kam jong pi haka jinglong jing im jong pi ka ba man la kasni ka buram bat ka jingu baro ni ai shau dia sha bangin yang wai an kerpat biang ya I Jeremiah lengdo ba dia emailari inyala mingi hakwe ke jingwai ka ba nila ban shamna ka kot jingwai ka ba 100% jisu usngo ba ki khna bat hadian kani ngin saya onglang ke jingwai try ba ngin saya penwai Is na
token dong in ong lang ya ka jingwai dry ko pa jungi ba beneng long ba khuai ka kateng jong mi Wan Khynnah jong mi long ka mon jong mi ha kando kum ba beneng to ai ngi mentai ka jingbam jungi ka bahala ka sni to map ru yengi ye ki rengkang jungi kum ba ngi ru ngi map ye ki bale sni yengi to wat alam yengi sha ka jingpen shoi ru nri sumari ngi na ka sni namba jong mi long ka hima ka bor pat ka buram ru hala karta amen Pada ka bawai no to ai ba kajing ai Jesus Christ bu try kajing it ba jong blei pa lem ma kajing slok ba thiang man si mu khot ai ba kini lai uwe kin shong rangkat ba ni kum kajing sang khana but lambat ki riwet keleng satlat ka perthai mantash ki bom jukut ru amen